Kane ka long ka post kaba la post da uwei na ki member jong ka group ba kyrteng ka Lympung ki Khun ka Ri, kaba long kaba sngewdanda bad kaba kit jingmut ruh shirukom. Une u nongpost u la thoh ïa kine ki kyntien. U Bah Ardent mynshuwa na ka FKJGP u leit tem bom kum u Robert John mynta. U la pynsawa bha ïa ka bom bad u la jop election na ka bom. Nangta sa ka jingkyrhuh u Sing Tymmen, u ma Ïeit Hoping u leit rung sing noh, u pyrkhat un sa kot kat ka bor u Sing Tymmen. Hynrei um kot bor kat u Sing Tymmen. U la kyrhuh kum u Sing, u la shah dait ha u kha Mukur. Ha ka ruh MUDA u la rem election, u la kylla lamwir, u la poi sha sem Congress ban leit thap kti ïa u Mukul. Bad hangta ruh um sngew juh bha, u mih ban mih kum u riew paidbah ban pynbieit u seng ïa ka revolution pynkhih ri. Hadien u jah jar khlem mih pyrthei shuh, haduh u pynmih da u Prah. Mynta pat da u Prah un pynap kylla ïa u kha Mukul ban ïoh khat lang ïa ki kha Garo. Kane ka long kyrwoh na une u rangbah. Khublei shibun.